Play Pibaro, ipinag subhay pi sa piyit kami, pagkikubol baman kasi. Hakasngi kabaw ba sosne sortun MLA jirang haringkat uba Victor Rani lembat shibun kiri orang ba kathan birnihan kilalet sya birnihat PHC nakabenta ban sya injak iladi ban yada nakaklam COVID kat kendai. Uba sosne sortun ulapan pang ke jinsung kya kabajur ban yu i baki brio ki badai nakajait ben reu khasi bat ki basah kaput kami galaya asam kim nolong ki bakloy la dia ban let shim benta hakate ki inject yada nakaklam COVID kat kendai. Uba sostne sortun ulaong baki pat ba kim day ban ting nis ir men sim henrei ki day ban shim ya kakabu da ka balet sya inject yala dia haki jaka ka baka sorkar kalabu iki brio ka kwat ka kya bakin inject iki pat ba. Haka juk kapor ulakin turu iki pat ba hapok constituency district bat jilla bakim day ban kentat ya katay ke injection na markan longkum kaway ni kilat jing yada nakaklam COVID kat kandai. Ngaso mga penpau ya kejing dokumen hatu kata-kata ba yalade ngalayo ban ya kejection ban yada na kene kejing pang klam COVID kat kendai ngiran lang hang ne i MDC nang ta ki nongelam jongi paro na kini ki area ki ba makiru kilayo ban ya kene kejing injection dengan penpau jing dokumen bat hak jo ko poru nga ya ka message ka kubor sa baro ki pa nong song snong Kibadon hak ini ka konsensi bat hak jelahi borok kawai bakin lek syaki center kiba per bakin ai ki injection itu kibaladap ya ka sausan senem bat hak juga for hadin sitrik jog benaime nageleng ka sokar ka health department kilabu bakin ai ki injection ya kitu kibaladap khat prasnem dinageleng jonga kumu MLA ngakarpat ya baro kipa nong song snong kibadon hakani ka konsensi ke jungi ba kinmi syakmat himdai ban bu hakmat ya ka jingting ya ka jinget bit lane ka jingsha penting hanur hangno hendrai pinmi syakmat ban lei ban ai kini ka jiction ban long ka jingeda na ka benta ba pin light na ka ne ka klam COVID khat kendai Tekladon ru ka jing pensngau nakaliang ki staff nakanika PHC hakaba nakaliang ki weipat ki judgment real ki badai nabar jong kanika state ke jungi ki badon habodor bak Assam ki dawan Shanesh Hospital ban ai ki injection bat ka request ba lada ba long kin ai wat da kapisa bakin yo e kinik injection henrei ka basosi kalong ba ki pa nyong song sinong ki jungi kibadai na kene ka jaga kejungi kibaka sorkar kala penbiang ban ai free vaccination ban ai ya kene ka vaksin syaki baro kipa nong chong snong henrei kidang don haka jing artetin kidang don haka jing sir haka jing sya penting ting akarpat ya pi baro kipa nong chong snong UMLA UMDC bat kinongelam baro ngilayalam nakmat ban ai injection bahkan long ka jingeda na kabenta jungi tengah kerpat eki baro bakin wan sekmat ban ai eki injection bahkan long ka jingeda na kabenta jongpi bat na kabenta kipa nyong song snong kibadon hakane ka area bat haka konsensi hibaroi bat haka jela hibar kawai tekane ka certificate ba mangingi layo tengah kerpat ya baro kipa nyong song snong ba pin ai kene ka injection nang ba mapiru pin yo ka certificate bahkan long ka proof na kamenta jong pi ba mapi pin long ka jingeda na kamenta ka klam COVID khat khandai